Kani gade Party CTV. Kakasi Student Union Sohïong Circle ringkat ka jingi trelang bat ka office jong ka block level office mauplang. Henne kasngi ka khat khandai terek mentau bna yayong. Kila hiar sakasnong Sohïong ban Khynra ki level license bat kumjo ki work permit jong ki barjala ki bon trai bela hakini ki thain. Hakani ka jingrat Khynra ka KSU lalam khmat do vice president usamla diban star thaba bat usamla kunlang thaba. Kat bana kalyang Tnad level lalam khmat da ka kong dealing do bat ka kong bi kharsano. Kane ka kanhon hane kasngi ka Leit ban Khynra ki kot kisla jong kitu ki barjala ki bapentrai ki yeng school jong ka Sohïong high secondary school hakadong mau thwan hakabalala bakine ki barjala ke bobon kem don satya ki kot kisla ki babyang katkum ki kendon hadin ka jing Khynra hakane ka jaka kane ka kanhon hakane kasngi ka Leit Khynra ro saya ka yeng jong ba nopolin kharjana ha Sohïong stan hakabalala bat hang niru lalam baki barjala kimbyang ki kot kisla nakal yang Tnad lebo hakani kasngi kala ada ka show cause notice syakini ki barjala man penbyang ki kot kisla katkum ka jing dongkam ngi nakal yang jungi ka sing ni la yo sngo ni ki ba lawan ban ujo ngi ka sing mar yong ba bun ki barjala ki wan trei ni sinong jungi ki nakal yang jungi ngalai syamkam yakata man adin dim taksngi adin kabenikong ai ngi lei ikendu idisi nang leng idisi ni ikran bat ngi ban lei ikran wa pha ban ya ka level inspector ban taksngi ban lei check ikot kisla lagi biang na am abang ngi lei nta nang leng jong ka ki barjala ki biang ikot kisla ti nang leng ka level inspector ki la i4 news ni ban penbiang kot kisla bat nakaleng jeng iru ngiay ap yakta adu news ni bat lada lada kimla penbiang kot kisla nakaleng jeng iru ni hap syam kam ban bale nakaleng jeng ni song lang ban jang ya kumno ban in le Kani gade Party CTV.